Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka jingsahdien jong ki shnong kiba don sha ki thaiñ nongkyndong ha kane ka jylla Meghalaya ka long kaba la plat liam, namar ba ki paidbah kim ju ïohi satia ïa ki surok rong kumba ki ju ïohi ïa ka jingitynnad jong ki surok rong ha nongbah Shillong. Lehse kane ka sien kaba nyngkong eh ïa ki paidbah jong ka thaiñ Ri War ka South West Khasi Hills District kiba kynthup ïa ka shnong Mawbidong, Pynden Lyngdoh Manad, Pynden Sohlang bad Lum Mawbah kin sa ïohi ïa ka surok rong da ka jingshimkhia jong u MLA ka Mawkyrwat Constituency Bah Renikton Tongkhar bad ka jingphai khmat jong ka sorkar jylla ban sngap ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah ha kaba un sa siang rong noh ïa ka surok kaba pynïasoh naduh ka shnong Madan shaduh ka shnong Mawbidong kaba jngai kumba 5 kilometer tam. Baroh shi katta ki snem ki paidbah ki ïakynduh jingeh ha ka kit ka bah bad ka rah ka rong ïa ki mar ki mata ban pynpoi sha ki jaka ïew namar ka jingsniew jong ka surok, naba ka dang dei tang ka surok khyndew kaba dap sa tang da ki maw bad ki thliew ki sar. Ki la kyntu ïa ka sorkar bad kumjuh ïa ki bor ba dei peit jong ka tnat PWD Road ba ïa ka kam shna surok dei ban ai u kontraktor ba lah ban trei ïa ka kam, ym tang u kontraktor ba kot bor ban thep tender katba u bym lah pat ban trei dep ïa ka kamram kumba la pynshet. Na ka liang jong ngi ki dong jong ka san shnong, ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar jylla jong ngi kaba la leh smun shi ka dei eh na ka bynta ban pynïoh ïa ka rong hapoh jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Ha ka jingshisha long ngi la shong la sah da ki spah snem tam naduh mynshuwa. Hynrei long ka rong, ka surok ngi dang, ka dang sdang ha jaka ki thaiñ jong ngi long ha u 2014. Te mynta 2024. Te na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka la ïaleh shitom ban pynïoh ïa ka rong. Te na ka liang jong ngi jong ka dong ka thaiñ, ko san shnong ngi sngew ban ai khublei shi ka dei eh. Khamtam ïa u MLA ba don burom jong ngi ba u la ïaleh shitom na ka bynta ban pynïoh ïa ka rong. Te na ka liang jong ngi, ngi da sngew khublei shibun haduh katta katta. Te nga ngeit ba na ka liang jong ki paidbah long kin sngew burom ïa kane namar na ka liang jong u MLA la ïaleh shitom, te ka sorkar ka la ïaleh shitom. Te na ka liang jong nga long tang kita ki ktien, te khublei shibun. Ngi kum ki kynthei ki longkmie hapoh jong ki shnong ki thaw hapoh jong ki dong san shnong bad nongnam Mawbri. Na shathie ruh ki ïa wan ban ïa sngap ban ïa pynbud lem ïa kane ka rukom leh jong ngi, te ngi ai khublei, ngi kum ki longkmie ruh ngi ai khublei na ka bynta u MLA uba la shim khia bad ka sorkar ruh ka la shim khia, ka la sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi kum ki dong War bad MLA ruh u la leh shitom, ka sorkar ruh ka la sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi. Ngeit ba ki jingwan jong kine ki nongpynsngew ba ngi kren ka long kaba ngi la sngewthuh ba ki la sngap ïa kaei kaei ka jingkyrpad jong ngi. Kumba la ong ine i rangbah, la 100 snem tam ngi ïa shong shnong hangne nongkyndong, hynrei ngim pat ju ïoh bad mynta ka long ka sien kaba nyngkong ba ngin ïoh ïa ka rong kumba u MLA u la pynbeit ïa kane ka rukom. Bad ngi ki nongshong shnong ruh wat ngi ïaid ka surok ba khoh ruk khoh ram ruh, mynta naduh 14 haduh mynta 24 long 14 snem ngi la ïoh ïa, ngin sa urlong ïa kane ka rong kaba ka sorkar ka leh, te khublei shibun tang kumta. Em da ai khublei ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, naduh ki staff, ki nongtrei jong ka department, kiba la pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla ban pynpoi sha ka sorkar lyngba da ka jingtrei shitom naduh ki JE jong kane ka scheme jong ngi PMGSY kaba ngi ong, ki CE bad u EE jong ka Meghalaya ka jong ngi ba dei peit ïa kane ka scheme PMGSY. Namar ba la kumba ngi la ïohsngew ba la bun bun snem ngi shong ha kane ka dong ka thaiñ, kum ki riewkhlaw lah ban ong ba ngim ïadon surok kum kiwei pat ki jaka. Da ki spah snem ki kmie ki kpa jong ngi kiba ïa dawa bad kwah ban ïohi ïa ka surok, mynta kim don shuh. Hynrei lyngba jong ngi kum ki khun ki kti ki nongbud jong ki kmie ki kpa ki jong ngi, ngi la ïoh ban pdiang ïa kane ka surok kumba ngi la ïohi kumne. Te haba ngi phai ryngkat bad ka sorkar, ngi sngew ba lada don tang kaba pan khlem don kaba ai pat, ngi sngew ba kam ïahap ïa ngi kumba ngi la pan. Ka sorkar kaba la ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong ngi, ka la shah shkor ïa ka jingud ka jong ngi lyngba ki ophisar bapher bapher, ki nongmihkhmat, MLA jong ngi bad ka sorkar kaba dei ban sanction na ka bynta kane ka scheme. Ngim lah ban khlem da ai khublei na ka bynta jong ki ba haba ngi la ïa kyrpad bad ka sorkar ka la ïohsngew bad ka la ai ïa kane ka scheme na ka bynta jong ngi kum ka dong bad ka thaiñ, ba kane ka long kawei ka jingdonkam kaba ki paidbah jong ngi sha kane ka dong ka thaiñ ngi la angnud la bun bun snem. Kumba ngi la ïohsngew ba kane ka surok naduh 2014 ngi la ïoh ïa kane ka surok khyndew kumne. Ba dei ha kane ka snem kaba mynta 2024 ngi la ïohi ba ka sorkar ka la khot tender na ka bynta jong kane ka rong kaba dei ban poi sha kane ka thaiñ jong ngi. Te ngi kitbok kiriang na ka bynta jong kane ka sorkar kaba la shim khia bad kaba la ïohsngew ïa ka jingud jong ngi ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ. Te ngi kum ki paidbah ha ka jingshisha ngi la dei ban ai khublei. Lada dei ïa u riew shimet ngi la dei ban ïa khublei markti. Hynrei na ka bynta jong ka sorkar kaba bun ki dkhot ha ka dorbar assembly jong ki, ngim lah ban ïa khublei para kti. Hynrei tang ka jingkhublei kaba ngi pynpaw ha kane mynta ba ngi sngew ngim lah ïa ka ban khublei da la ki jong ki kti, hynrei tang ka jingkhublei kaba phin shim ïa kane ka jingkhublei ka jong ngi kum ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Bad ngi da kitbok kiriang na ka bynta jong kane ka sorkar kaba la shim khia ïa kane ka bynta ba kan nang roi nang san bad kan nang trei kham bha ha kiwei pat ki jaka kiba ki paidbah la ka long ha kano kano ka dong bad ka thaiñ ïa ka jingdonkam na ka bynta jong ki paidbah. Jinglong ka long ka jingmyntoi kaba khamtam ïa ngi ki nong ha kine ki thaiñ, ki dei ki jaka rep, te ka long jingmyntoi haduh katta katta. Jingshisha mynshuwa ngi hap ban leit haduh ha Khyndiat Tynai, te ka jingjngai ka long kumba 6 kilometer. Te ngi hap kit da ka kjat. Hap, hynrei mynta pat de ka jingwan kane ka surok ka long jingkordor haduh katta katta. Mynshuwa ngi hap kit da ka bor met, te da wi lad shi byrni hap ai nong kumba 200 tyngka haduh ban poi sha kine ki jaka. Mynta pat de tang 50 tyngka naduh Mawkyrwat. Mynshuwa tang na Tynai ka poi haduh 200. Mynta pat de naduh Mawkyrwat haduh hangne ka poi tang 50 tyngka. Te ka long ka jingkordor haduh katta katta. Nangta sensar, nangta swa kyrpad, nangta ki soh, Nangta ki kwai namar kine ki dei ki jaka rep. Bad sa kawei khyndiat nga kwah ban pynpaw na ka bynta halor kane ka phang. Namar kane ka phang ka kyrwoh na ka liang ka Synjuk ka dei na ka bynta ka message kaba ngi kwah ban pynpaw ka long ba ka jingai khublei lyngba ka jinglah ban sanction na ka bynta kane ka surok, ka surok rong ban siang rong. Hynrei kajuh ka por ka long na ka liang jong ngi ka kyrwoh kaba shai ngi maham bad ngi ai ka jingkyntu ïa ka office ba ka dei ban da tih bniah na ka bynta kane ka surok. Namar dang don bun ki jingduna na ka bynta kane ka surok kaba la dep shna. Te dei na kata ka daw ba ngi phah ïa ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar bad ka office ba shaphang ki kontraktor, hooid mynta ngi la tip ba ki la ïoh ïa ka sanction bad ka tender notice ruh nangta sa tang ban allot. Namar ba nga peit ïa ka nuksa ïa kane ka surok kaba la dep trei mynshuwa. Te ki la ïaid haduh u nongthep u khlem wan trei. La ai sub contract ha ki lai ki saw tylli ki sub contract. Te lada ngi ïakynduh ïa u third sub contract ka mut u shem jingeh namar ong bahana ba ïa kane ka surok ka mut la dep sei, la dep pyndonkam lut, nga donkam, nga ïoh sa tang khyndiat ka pisa. Te ban trei bha ngam lah shuh. Uno uno kontraktor uba ïoh ïa kane u dei lane shuwa ban allot ïa uno uno kontraktor na ka liang ka sorkar ka dei ban peit bha namar ba u dei ban pyndep, um dei ban ai sub contract hano re hano namar ba kan shem jingeh kumba ngi ïakynduh ha ka por ba sdang ïa kane ka jingtrei. Te ngi shu kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban allot ïa uno uno kontrak bad uno uno kontrak ba dei shuwa ban thep u dei ban da ïit ïa kane ka jaka. Namar ym dei ba phi la dep allot, la dep ïoh ïa katu ka jingtrei phin sa ïehnoh noh shiteng por. Namar kan long ka jingeh ïa ngi ki paidbah. Na ka por sha ka por ngi ïakynduh kine jingeh, te na ka liang jong nga tang kumta ka kyrwoh nga shu pynpaw ïa kata ka jingeh bad ka jing ba ngin ïakynduh ïa ka ban sa wan lada na ka liang ka office kam lah ban ïuh bniah na ka bynta kane ka kam. Te khublei shibun.